megalayapost.news. Uba Meral Bonds MLA Kanongpo Constituency od Ubaderu Chairman Joko Meghalaya State Health Advisory Board nin kasitrik unaitung ulalum lalang yaki board officer jong katanat ka kot kakya jong kajala Meghalaya. Hakani kajing kundu Uba Meral Bonds yaki board badai pej ya katanat ka kot kakya hakajala. Ulasim kya manya keren manya tai sani halor kajing don kam man penbit pendang ya kilat jing sumar waper kibadon hak thain Riboy District Makum Juru Hapo Kanongpo Constituency. To mendaga sengi nilai olat ban don ka meeting ka ba kerpang ha ka bede bat ki jing don kam ha ka bede bat katanat jong ka kot ka khya hapo ka nongpo kondusi bro ko we kum ju ro ya ka Riboy District ki don ka to ni tiligi mat ki belayo abnya keren ka banengkong kalong ban budin ban pentikna ba kawi niki sub center ki bala kamslem bajela dawa ban kentiu kerdan syaka PHC kata gede ka second sub center ban upgrade no syaka PHC layo ban keren ban pentikna ban penbiang ikot kisla nomor ba nagaliang jong garaj ban nagaliang jong bisnong kila dep ban penbiang ikot kisla nagaliang jong office jong DMNHO jong Riboy District kila dep ban penbiang ya ka feasibility report lapha chapo directorate pada directorate nilai penbej tu ikut kislag dan dapat ke government but ba ila pentikna mane ha gejing keren ka meeting bat ki official da gejing ya penbej rengkat bat i minister badai pe ya terat ko khya i kong amprin ndo akba kene ke list kende hapo ka priority list naga pentaba yin budin ban penyo kene ka sanction khanang ba ki pajba jong katuka dong berkathan kamtam gibri hapo ka ran bathan po ka nongpo kondusi bakin yo ya kejing bentoy da ka ba in kentiu kerdan dia ka second sub center syaka PHC kata ka di kemat ka ba nengkong ka ba ar galong manang kampenjan susu syaki pajba bang lujukran ka po sa por kejing nanang penyo susu yaki sub center asisa gidon sibun ki sub center ki ba dang don haga list ke bangidang ya le kat bala ban yo ai sub center ki ba thamai la ni creation of sub center hakishnong kumha maulong kumha umrang dang ta hapo sokwai chopo shakhoi kuna hapo nongpo proper nomar ba ka civil hospital gadon tenrei sakawai ka sub center ngidon kamang tu te yamenta on priority list ki belaya chakmat ki bangila ya consider na kamenta ban yo ban sedang no ai kam gede ka maulong sub center dan creation of maulong sub center bat hagaju kopor ka national sub center hapo nongpo proper ka ba la de pen identify ke jaka hapo senong lengkadai ke senong lengkadai ka ba hapo i jong ka sorba nongpo tigide artili ki belaya sakmat ki de ki sub center ki batmai ki ba shen ban sedang no na ka benta jing mentoy jong ki pajba jong kadong ba thang ke jungi ha ka bdi begini ki wi pat ki sub center ki bang alajer kerteng menit kini mat kiladon lepah kalis panginang budin agi por ki banwan na ka benta ban pentikna ba ide benyo ya ka sanction na ka benta ban pun urlong yaki kabalai ilayo bania slok ha ka bdi bat ka functioning jong nongpo civil hospital ni suthu ka nongpo civil hospital ka de ka hospital ka ba kata i ki nongpang baro jong ka Riboy District bro ko we kamtang ba district headquarter kidon shibun bijing duna la juyo age complain na ki pajba chapang ki jing duna ki bodon hapo ka ni ka hospital tagadaw ki review meeting mula khot madaga sngi ban pentikna ba ki pajba kimde ban sofar ban pentikna ba ki facility hapo hospital ki de ban biang naga benta ban syakri ya ki pajba namar kata kanang baki pajba ki jungi kin suthu yang jing LT jong kam nilai keren nam ta makam pentikna susu ki ultrasound niladon ki ultrasound manang kampen biang susu bat bangi dokumen robani thu ba kloi kat bala apo nongpo civil hospital gen sayo na CT scan ka babiang ka babit kumju ru ya dialysis center na ka benta kinongpang ki prepare apo ka civil hospital
nalor bengila don ya ka centralized oxygen plant haman lagi jingtia musispa jingtia apo hospital hospital la sisang im don kam than ka oxygen hagi cap ki don kam te hendrei kum ka CT scan dialysis kini gidi bahakmat de ka ultrasound ki x-ray ni di facility ki bangi don kam ban pentikna te review meeting gila bangla stress na kaliang jonga munong kmat du na go banta ban kloi kat bala baka CT scan de install nang ta ka ki facility ki badon kam hang tu dialysis center ru nam ta jing mentoi jong ki pai ba but ha ka bede but ki level room ru kunju chapang ki long kmi ki ba kha khalung ban pentikna bi cases ba phair ki badon hang tu ki doctors ki jungi ki de ban simkhia ban pentikna but bangala batha bangala stroke ya ki health official ki jungi ba kim de ban refer than ya ki nongpang la juyo ya ki complain na ki pajba ba teng na ki civil hospital gudun ki laju refer sya ki private hospital ba kum ta ter kani gede ka mat ka bokong san ba ba ki pajba ki chupan sngo hangi ki nomit kmat ban hang review meeting la yo ban pentik kana ba kum kini ki cases kim de banja ki jingpang ki bang la ban treat hang tu de ban treat apo ka civil hospital like no ki case ki bom la shu ban ha ban refer sya ki higher authority kata kaya da kumui bat kamat kaba saw ko ngilai keren gede halor kawi neki hospital gibla don kam ya Ruboi district kata gede ka MCH hospital mother and child health hospital ka ban pe na ka banta gelong kemi ki armet ki ba kha khlung apo ka district markene hospital ka don apo parila kesnong parila hangne po umran parila apo umsning bat ba hangne kat kum ka jing review yalam ba ki babun ki kam la dep bade ba civil work bade ba ka approach route ke bas sya ka hospital ke sa khandiat ke approach route sya ki quarter nang ta ka light la de ban install nang ta ka ka kat bala la ile ban penbiang stang kat tu ani ban ha ban penbiang bat kham tam ha ka bade bat ki manpower arbi manpower ga dong jing penbe na kaliang jong ka sarkar ban le kloi kat bala ha ka ba an sa sedang no la ka num no ya OPD shua bakan yat hang tu kenang bagi pajba kin suki benang la shisdon nom la ban penbiang i facility dan re suki kat bala in persyang ban address ya ganen margane gede gewe niki aset ki ba kongsan bah bede berkot ya apo jong kari bah district hi barok bawe ti gini di gimat ki bangila yo ban review mendagaski bat bangini le kat bala ko pi mene ya kini ki facility ki badon bat kumjuru ha ka bede bat kanong po civil hospital ban penbahai kom sumar badru banang kampen bun ya gijing thia alani kini ki infrastructure ke bangidon tu mamantang idon cispa jing thia ikwa ban increase ke tu dengan don hagalenti ban yakren bad ki trajaka la ban de ki shnong lani kini ki kira ki badon within radius of 1 kilometer jongka nongpo bangin yo ban shift ya ki residential quarter satu ha ka bangin sala ban penhe pat ha ka tu ka existing campus ban penhe ek hospital manang penbun cu yaki jingthia hakane ka hospital baling ong yakane kane kalong bakham kerki ta kadang apil ru syaki shnong bat kirat ki bala ban ai ke jaka free of cost begini ban sna ya ke jaka sa jong di doktor bat kinos la ga jong ban shift nak tu badon mata kanang mengin la ban penhe ya kane ka ba na cispa jingthia cha spa san pho la ne arspa ba kam ta ta magawi ni gimat majukren kadis pang medical college hari boy maka ni ki kriteria ki baganiti ayo jong sarkar India kabu kalong ba kino ki district hospital ki ban la ban upgrade sagi medical college ki di bandon ka district hospital ka palat ya ka arspa san pho jing thia ya ki nongpang tengi kum ka district hospital jungi ngimpat don kata kadang ngimpat gidang don gini ki kriteria ki bangimpan la ban mit ado mentah ta kadau kari boy wala gade ka aspirational district ru gidang semsitom ban yo gane handri kum we ne ginong mikmat jongka district ngin yele kat bala ban penbiang ngin ngin jong don kam na ka banta ba aku bi gisngi ngin la ban yo ya kane ka medical college ka ba hapo district jong kat ba ka sarkar pedeng kadang itu kum ka aspirational district digini digimat ki ba nila yo ban pen ya keren hang review meeting mataski Meghalaya Post.news